Ka seng longkmie jong ka shnong Mawkyrwat, hadien ka jinglap ba dang don kiba nang leit bret jaboh hajan jong ka Indoor Sports Hall, Mawkyrwat, ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa ki ha ka 1 tarik u Jymmang 2021, ha ka jingdon ryngkat u nongai buit jong ka seng u Bah H S Diengdoh, uba dei ruh u SDO ka Ranikor Civil Subdivision. Kmen ban ïoh shim bynta, ba ngi la ïa khot kyrkieh kyrkieh katto katne, kat kiba ngi la ai ban shu khot kyrkieh ïa kine ki trai kmie, ngi pynlong ïa ki pynkhuid nyngkong ïa kane kaba phi peit, ka long ka jingïaseng kaba shisha, kaba shyrkhei ruh kata. Bad kane ka la bynta ruh ïa ki koit ki khiah jong ki, jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi, mynta ngi la sdang ban ïa pynkhuid, kaba la ai. Bad kane lehse ka dei ka jingsdang, bad lada kam pat ïa khuid lehse ngi lah ban ïa ar sngi lai sngi ruh. Bad mynta ngin ïa lum ïa lang kumne kaba la ai, bad ban kit ban rah ïa une u ñiut nangne ka kam dei shuh kaba suk. Namar ba khamtam kane ka mariang mynne ka dur slap, ka dur ka jingsngem ka jingjaboh, jingjhieh. Te na ka liang ka jong ngi mynta ngin pyrshang ba lah ban thang noh hangne hangne hi, khnang ba ka lah ban ïarap ïa kane ka jingkhuid. Bad ym dei tang kane ka jingsdang, hynrei lada donkam ha kine ki sngi naduh sngi ba sawar ruh ngin sa nang ngam shuh kham shapoh, kham shapoh baroh namar ba ka jingjaboh ka la jur. Bad nga kyrpad lehse kat kiba ïohsngew, kat kiba ïa kut ba ngin kynmaw, ngin don ka jingkitkhlieh ïa ka jingkhuid jingsuba ïa ka shnong ka thaw, ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kaba suk ïa phi kiba wan bret ban shu ïaid lynti ban shu bret, hynrei kaba pyrkhat ïa ki nongpynkhuid ba peit ïa ka koit ka khiah, ïa ka khuid ka suba jong ka shnong ka thaw. Kane kam dei shuh ban ïaleh riewkhlaw ban shu ïa bret ba man. Ki pynpyrsih ïa kiei kiei ki jaboh, ïa ki khun ki kti jong ngi ruh teng teng ngim don burom noh shuh, ngi wan ban bret hangne.